gidai ka Akashwani Shillong ka khubor ban pule dai Alvarin Kharwan Lang ki mat ki bakong san jong ka khubor menta ka step Plia Menteri Rangba Dut Narendra Modi ya ka jingala pat ba shispa tayo ban ya khun persya ya drugs henin kasngi Penklan ka Narcotics Control Bureau bat ka Meghalaya Police ya ka jinga trailang ban ya le persya ya ka jing khai drugs bala penyat da ki kenhun bat poi ka Commonwealth Games arhajar arpon rio sya ka bakut An penlong ka India ya ka Commonwealth Games arhajar Laipau ha Ahmedabad ki khubor ki babnya. Menteri Rangba Dut Narendra Modi ula ong hanin kasngi bakat ba ka India kaya chaprang panlong kari ka balak ban yang halaki kejat ki samla kari ki de banlong ki baklan ha ka bormet ka bor perkhat bat ki basngaus kem haladi. Habakran ha ka jingelang plie ya ka nasha mukt yuva for Viksit Bharat Sankalp Abhiyan kabalalong ha New Delhi nen kasngi Modi ulaong baki samla ke deban kiar jengai na ki drugs bat ka jing ka bakoi bakhya bat light na ki jing sniu ula banrap ba kane ka jingalang plie kan long kadak jong ka jing sedang ya ka jingala pat ba ha keleng kari ka ban ne shispa tayau ban persya ya ka jing di drugs Modi ulaong ru bakin don ki program ki ban penlong man la kasni ublai ha keleng kari ban pensyai pat ba bat ban penslor ya ka jing isim benta jong ki Paitba hakaban tei ya ka imlang sa lang kabalalait na drugs. Menteri Rangba Dut kari ulah kedau baka jengat haka jing di drugs ka pensa kamai ki beriu na kaban poi syaka thong baki bu halaka jing ne ban yo ya ka baki angnut. Ulah benrap baka jing kerni ya drugs amtang baka penjat penprai ki longyeng hendrai ka pendu boru ya kari. Da ka babanjor halor ka jing dan kamban yadai ki samla na ki kenjri jong drugs Modi ulaong ba ki samla ki deban sengut hu ya ki jing kta ki bami na ka jing kerni ya drugs ka University of Science and Technology Meghalaya USTM henin kasngi kalaya sok tilang rengkat bat ki wei ki shlam ai jing hikai na keleng kari ban sakhi ya ka jing plie ya ka nasha mukt yuva for Viksit Bharat Sankalp Abhiyan da Menteri Rangba Dut Narendra Modi ha New Delhi kabla le leng ba ka video conference ka USTM kala penlong ya ka jing akan duk lang ha Central Auditorium Hari Boy District ban sakhi ya ka jing plie ya ka tai ka jing ala pat ba persya ya drugs ka ba pen i ya ka jing long bala ai tilut jong ka tai ka skul ba ban yalap ya ka jing ang nut ban yo ya kari India ka bala light na drugs bat ban long kari ka bala biang lut ha barok kilyang leng ba ka jing pen kup bori ki samla bat ka jing kit khlie ka im lang sa lang Deputy Director General DDG kathan chatai lammingi jong katnat Narcotics Control Bureau NCB R Sudhakar IPS ula penia ya ka jingelang ka baar jong ka Joint Coordination Committee kabala penlong dangshen bat ka Meghalaya Police bat ki wei kitnat ki be kam ha Meghalaya Police Headquarters Shillong ka jing thmu jong ka jinge shong perkhat kam jong ka tai ka committee ka long ban penklan ya ka jinge trailang ban ya le persya ya ka jing khai drugs bala penya de ki kenhuan ba pher ki balai don lang ha ka ni ka jinge lang ki kenthop ya ki officer rangba jong ka Meghalaya Anti Narcotics Task Force ATNF Meghalaya Police bat kinomi khmat nakatnat Customs CGST Income Tax Subsidiary Intelligence Bureau SIB Special Branch SB National Investigation Agency NIA, Enforcement Directorate ED, Directorate of Revenue Intelligence DRI, ka Office Drug Controller, Assam Rifles bat CRPF. Ki SP na baro ki district ka Meghalaya ru kile don lang ha katai ka jingelang. Ki jinga kran ha kani ka jingelang kira khampai khmat halor kumno ban pen klan ya ka jinga trailang ha pedeng kitnat ba pher ki bala kadaw haneng ha ka ban ya sami ki khubor sentiat ka jinga le lang ban khanra ne talasi ka jing shim ya ki sien jam ki bating persya ya ki kan huon ki bapenya ya ka khai drugs ka jing pendan kam ya ki jing start ka jok menta ha ka ban thwet ki bakum kini ki kam Hakani ka jingelang layakhmi lang ru ya ka long kaman ka kam khai drugs ha Meghalaya ki rukom khai drugs ki balanang mi ka banaya kapor ka jing pendan kam bakla ya ka India Post ya ki wei ki nora tiar ba ki lingsun na ka banta ban khai drugs bat ru banwat iki sien jam ban pentrot ya ka jinga khai drugs ha ka jala kani ka dei ka Akashwani Shillong ka bawalam shaphi ya ka khubor Naka station jong ka Akashwani Shillong nyapteng biang bat ki khubor ki badang sa. Ka
Karmin Raya, kajela ka bakentup iki jaka ki bajur slap tam ha ka perthai. Kalasaki ya ubnai naitung uba khamar khyang mentaka snem. Ha ka ba baro ki district Lightno ya ka Southwest Khazi Hills kila yo duna baha uslap la ya thu ka jingnom jingtep katna ka bakhmi ya ka longkaman ka soin beneng ka IMD. Santali na ki khatwai tali ki district kila yo amad ya uslap ubaduna kumba sanpau hadu prapau na ka shispa na ka bajulong ha ubnai naitung. Kat ba ka Southwest Khazi Hills district pat kala yo amad ya uslap ubajurba ubalatam hadu prapulai na ka shispa banya ka bajulong. Ka district East Khazi Hills ru ka bakentup ya ka so'ra bat ka Mausun Ram kala sakhi ya ka jingduna slap ka bahadu sanpau na ka shispa ka bapen ya ka jingduna slap ka bakrau hakithan ki bapau nam ya ka jingjur slap. Watla ladon ka jinghap slap ka bajur haki jaka jaka ka jingyo slap hakeleng ka jela hakani ka ayom slap kala long ka baduna bha banya ka bajulong ka bala penni ya ka jing sengo khuslai yo akan keta ya ka jingdap ka bam umdi karep karyang ka jingdap haki jaka penlang lada ka jingduna slap ka ya beteng haki tayau ki banwan. Ka IMD wala kata kala pentip lupa bahkan don ka jinghap slap ka babiang ni khamjur ya ka bajulong hakeleng ka than chatai lamingi ha ubnai nai luar ubamenta ka bala aimen siam bahkan khamla ban penbiang ya ka jingduna slap kat ba dang sa ka ayom slap. Ka Lumpong ya kai sports ka Commonwealth Games Arajar Arpun Rio kala poi ka bakut ne ka step da ka jingyalang penha perda ka ba ipu iping ba ha Hydro Arena ha Glasgow Scotland ka bala long ha ka por shibaji sitang ne ka mit kani ka Lumpong kala poi sha ka bakut hadin ka jingya khun ha ki jingle kai sports ba pher ka bala ne khatway ngilenter ha kani ka jingyalang penha perda ka Ahmedabad kala yo pediang ya ka lama jong ka Commonwealth Games bat ya ka dong musa na president ka Commonwealth Sports o Dr. Donald Rukari kum kadak ban pen baka India kan dai kari ka ban penlong ya ka Commonwealth Games Arajar Laipau haba phai se ka jingyo khori ki takma ha kan ka Commonwealth Games ka bamenta ka India kala yo ya ka kardan ka basaw hadien ba kala yo khor hadu Laipu kundai tali ki takma lengba ki jingle akai bha jong ki nong hele akai jongka ha ka jingya kura ka judo ka weightlifting ba ki wai di ki jingle akai na kini ke lai pukundai tali kita kema balai okhur khat lai tali ki dei kita kema ksiar khat nyu tali ki dei kita kema rupa bar khandai tali ki dei kita kema rnong kiri ki balawan shakhmat ki dei ka Australia ka kardan ka beningkong ha ka ba ka kamai shispa anyo photali kita kema ka England ka kardan ka baar da ka ba kamai shispa shipotali kita kema but sa ka Canada ha ka kardan ka balai da ka ba kamai Henry phu artali kita kema. Ha Assam la plue ya ka self enumeration facility na kabenta ka khana samari arajar arpunyo na du hanin kasmi kane kan plue lat yaki nong song jong kani ka jala ban pendap yaki jingtip babnya shapam ka yang kasam bat ki dikhot ka long yang lengba ka website portal online ka balong se.census.gov.in kani ka lat ban pendap hi yaki jingtip kan long tang hado ka khan ri tarik unailar ka jingtmu ban bu ya kani ka lat ka long ban pensuk ya ka jingtho khana samari da ka ba ailat iki brio ban pendap hi ya ki jingtip badon kam na laki yang kisam kinong sang snong kila ban pendap iki jingtip badon kam online hakini ki khatsan sngi bala aipor balkin yo ru ya un number u ban pen ithu yaki hadian ka khat ri tarik unailar kinong tho census kin sedang ban ni seki yeng nado ka khat nyo tarik unailar hado ka khat san tarik unai lur naga benta ban lum jingtip shaphang ki yeng Katnat kabakhni ya ka jingpenya ikirel hakathain shate lamingi ka North East Frontier Railway kalapan sangia bat bu smi biang dakawai pat nakabenta bun telikirel namar ka jingshna bha ya ka Harang Rajau Station ka badan halenti na Lungding Sha Badarpur Hill nakabenta ka jingdawa ka kam lapan sangia ya South telikirel kentup ya ka Guwahati Silchar bat Guwahati Dulabchera Express kat bala bu smi biang dakawai ya ki kat tu kat ni telikirel kentup ya ka Agartala Narangi Express bat ka Agartala Anand Vihar Tejas Express bat kat tu ngila poish ka bakot jang ka khubor ka balawan chapi na ka Akashvani Shillong sa Shipor ka taha ka por prabajing inya so bat ka Akashvani Delhi na ka benta ka khubor ha ka tin Hindi ka ban buat pat ka khubor ka tin Pareng ha ka por prakasan minute kani gadai ka Akashvani Shillong ngababan apiki khubor na Delhi